ngem tap miao namar kum ka chat meriu ngila shutap miao ya ke jing tolot ngila shutap miao ya ke jing bakala ngila shutap miao ya ke jing duna ngem ju keren ngem ju snotna ban keren ya ke jing shisha lada yap beriu lada yap khuna abrang at hosnem la tete bonu khuna yap nama bola le sat ya ke jing em lejong kalau abang long kajing syam yu kajing ju om sokwa syu panim om skap syu iki bahiyang ula syudi sat nado step adu damit klem sumar syu ya kamat lejong penjot ya kamat lejong dalayapat kamu nublay yo di nado men step adu damit di kisnam dalayap kamu nublay ya ubar fusnam ru kamu nublay ia pu balai phusnam ru kamanu play ia ka balai san snem ru kamanu play hagawai ke sni ia pu stomla balai san snem me taru diga jui ka jing tlot ka jing long briu shudi be wan kiri rang ba song kai tai nya briu ia keren don akon lem nu ma kamanu play ong to wi rang ba la snu thai ni mat ka mon kamanu play ka bayap wo hoi ten pi yang ne yi hani sinong jungi te mat u play la kamon tu sen rang pi mat arp san snem la khot no lai pho snem la khot no balai ngi bang balai kini ki khana jingi ki penjat ya la ka jong ka jingem balai ki penjat ni ke ka daw kala blong ka jing shem jingem kala blong ka daw ka de namar ka daw ka kamram jungi ban wat ya ka daw ban pen kli ya ka jat ban riu ban pen klan ya ka jat ban riu pi kimi lenti bagini ki seng ki ba sam pisa ki ba ai kiat yu samla por election kin kwa bagi kun samla jingi kin ba wat kimi lenti ko ki pat ba namar kata pi ki kimi ki pa ki bala pun ka kimi ka bala pun ka bala sumar redu padang kha ka bala ai bun nyai tiang ngam tharai bakan suk ka man si mu kun jot akan ni galenti dai nam dai ne ngem ko bagi kun jingi ki niap siteng por namar tangi ko aban klepat ya ka jat men riu ngi ko aban thau thamai ya ka jat men riu kum ka voice of the people party namar tangi I happy ki pat ba ke pin rai wat nom su thu bakla kumbagalong mata ka don ka ka ba pla hagan ni ka jia linti ki candidate ki bahab ile persya ini ki emily ki bahab ile persya ini san benai mensua kyong ku slice ka ni ka parti klem pisat me ile election long hi dalam menta pa ka judging ken na du pemi nu pra judging ken menta na du pemi pra kata ka dai ka jing kerbat sawa pra menta kat shabale kita ki hespa kila king ke jingut ji berkat haba ki I ka ni ka parti ka bamdon pisa ka ba ki kentron rengang ong tang ni ngidon tang ka we ka jing berkat baga tagalong ban kli ka jat benriu banai ka jing syan ka jat benriu ban thau thmai ka jat benriu ban dai ka ri ka ji bat ngem don da koi kala ni phai shople ni dwai kata ka jinget ka jingi hau play ka penlong ingi bangila ban long kumni ka bagalong mata bat bagadon ka jingki ka ba pla keleng namar ta ko ki pai babi ngakwa ban ong epi ba omdon shu manu menta ki ban nut ban kentron ya ka voice of the people party namar balai ka voice of the people party kadai ka seng ka pai ba agari salan sarulatif kadai ka seng para balai lam do ba arden bun ba kyong ngimi thu yau tau candidate tama ngin thep bet hau pra bat ki pat ba keleng kila pediang ya ka ai ka bangi hikai ki what juice ngopi namar ba pila itu ba yu brio ba pila ayo pisa lani ba ayo kani em what juice ngopi amar kata kidon kilong kami hagi ni gisni apa sning emily uli ai jingarap yaki ai nyopu ndri pusanajar tagalong kami ka shim ya kata kan ndri pusanajar kong ba nga shim ya ni namar kani ka hok ka jinga ndri ka but agani ka kentite ngan ai no ho pra kata kan gade ka jing start jogi pat ba hagani ka election bala ki pat ba jingi ki start kum ta nganong epi amdan manu balaban kang lenti ba ka jingkala kanwan ngi kwa banwan ra ya kata ka jingkala ngi kwa ban kentiu ya ka jat riu ngem kwa bagat jat riji ka nangam kumbagalong mata ka banami nagawi ka sni shagawi si ngi wan kananga gade ka sinong go jompi ban pen shai ya pi ki pat ba bat kalong ka basnotna bakat shabalet
kat sabangaya ki paitba ki wan ban singap ya ga jingalang barabangalet Shiki jingalang asgo tu umdei tabagi wan ban singap ndrei ki wan ban Krisyan ru ya ga Voice of the People Party ngange pi ki bon hang ni pimuan taman singap yo barden Pila jiwa snow yo barden ling baga YouTube renganget ba mapiru pidon ga jingkia man sim ban ai ga jingasyan ya ga Voice of the People Party ga dai nam dai ga nangai kadi kata kaba penong epi ba pinwan ndrai pinle eu pinwan ban singap kamdan jimot eu ARM laring isuan taman singap ndrai wan bangin kle pat ya ga ri kaba et ke jingi ngin penjob nang ne napok mau plang constituency bat nginum bakala hagijing penthami jangkiwe pat ki party Ogadon gawe ke sengrilum mentah kala ya keleng-keleng ban pensutu igi paiba o ban penthami namar bekelah ko apalat ban yo ban job election kyong pet mentah ka kentite de ban ka shano yangi ke sengrilum